kaat kane ka perthai ka badap tang da kijing kaat kane ka perthai ka badap da kijing le kaat kane ka perthai ka badap da kijing pinsoy ayu ko ki khon jong ka balang phidai ban le tang ka wei ka khubor ka bangan ay phi ka long not ban long ko mu Daniel not ban long ko mu Daniel ko ki khon kan thai senrang jong ka sinat atne ngia don menta ban ya syakri ya ublai ban ya ngapro ya ka khubor jong ka tien ka jong ublai ngala persyang ya ka bangan wat nakaktian ka jong ublay bangan penyeng ya ka nongrem ya ka bangan sam ya ka kubor para bengen day ka bakum kane ka jingyasang ka ba ma ban pen kre ya ka kubor ban ay ya ka jo ka jingbam ngala pule ya ka wei ka kot ka balahi kai komno ban ya tho khana ngasmat pule gitu komno ban ya tho khana ngandala pule ha ka wei gat khot uong phi dai ban tep ya ki bakum kino kibreu phin lai kran ya kiriu bejna ya kiriu ustad ya ki samlana ya kirangba uklem batai ya kabadon kle pi klem batai ya kabadon kle lang kabada hang ne ngidon hang ne kaken hon breu kaker dan breu kabaya per kawei ke jingbam don ki khlong ki balakna don ki khna ki badang khlong don ki khna ki bala samla don ki samla ki badang khna hala ka jong don nu samla ubala temen don nu temen nu badang samla sau pausnam kilaong da usamla ubala temen san pausnam bat kiong dau temen ubadang samla hang ne ngia don dot ki kerdan beriu ka kubor ka babiang hang ne phiadon kibadon sieng laispa teli don kibadon arspa anriu dem dei kiri ustad kiong ikhlong habakha idon sieng laispa kat banang he nang ja ka sieng ndalapoy palat ya ka arpusan snam sa arspa anriu cha shispa aduna ka sieng tip labam ka ksau kajing sandur ka jong ublay day na katagadaw bangi kikon kibadang kibadang san wat le kaya ka yom jong pi kadang day kayom kaban sandur ya kamat ya kapat ya ka jingmot ya ka jing berkat piju berkat ya kata ko kihon samla lada pioi bai paralok jong pi bakla wat thau kadau kalong kadang day karta kaba penja ya kiseng balain thau pidang don hakar khana telok wat thau sandur yala ka jingmot yala ka jing perkhat para bangaj baye jahakane ka janmet
ngiem hakane ka perthai kabangi ngilayoi bakane ka jingstat I kuma kala kampalat banya ka jingstat ublay ulabu ya ka jingstat Henry ngi hakine kisngi kane ka jingstat bat ka jings nga ustad ka jongi I kumba kalapalat ya kata ka jingstat ka bau blay ubo Keli ala de lada kane ka jingstat kandang kiubeng hang nong indon kat nungut ngiju modur ngiju puson ya kita ki baro kadne ka jingstat kalaroi kadne ka perthai ngilaya kendo Pila ban pej ya ka spa ya ka pau pila ban pej ya ka jingdok tasam ya ka jingdok sau jong gibreu Pila ban pej ya ka jingstat ya ka jingbej pila ban pej ya ka koj ya ka kaya ya ka jingpang ya ka jingsitom la download akan ka perthai ka bangingim Pinpej kibreu kiba pohuai pinpej ya kibreu kiba yoja tang sisen na kisisngi ko kipara bangaj habang isyong hapo jong kane ka jaka ki kiba thamai kila penlengo wat ya kinong syam ya ki Unong syam ya ka komputer ningkong udah lingo ya ka jing syam jong modur bakan trei kam katne ha ka perthai ko ki para bangaj dai na ka da dau ka bangangong ngisyem ha ka ne ka perthai ka bau blai ulatau hanrai ngishna ya ka perthai ka bayaper Nriu sngi ublay ulatau ya ka perthai nriu hajar senam duna ubriu ulakura ya gane ka perthai ki para mangaj bayet ki scientist shiklur tam ong ka report shiklur tam ki scientist ki bakrau jong ka perthai ki syong ha ka mitrai kam jong ki Bat met bat sngi kiyale ban syam ya ki betmai dai na kata kadau man la ka sngi ki betmai ki kon jongi haba kiyo ya ka betmai kila kwa ban thien ya thit no kloi lada phim thit kloi kalami biang da ka wei ka betmai Katang kadege jing syam maka perthai tangki santes kiba pule ya ki kerdan kiba sidrong hanrai to tep baki don ki wairu ki santes bat kita kidai ki nongrap haka perthai barok wai kine ki nongrap kidai ki feel santes Kidai, kisantes, kibaman la kapor, kilong praktikal hagane ko perthai. Wat ken bapilong kibabit, kibarep, kibaryang hagane gari kabayit kajungi. Pibat ya kakerdan kum kiriustat sayan, kiba, wat kiri jong ka perthai, kisina pisa da kajing ong mapi. Kine kinong ram kidei kine kibala tau ya ke history house nem arhajar arusan arngot kinong ram kila pensyong ya ka perthai barok away arngot kila pensyong ya ka perthai
kita kidai kisipara kibalayo ya ka record kabaningkong tama ka pertai kiway sentes kita penlot ya kabor kila penlot ya kabisa kine arngot kinongrap kibadon baja kalengka man lagasngi kila shna ya ka record ka batma ya ka pertai namar bakir daujo usembai kilala ban penme ya wai patau bahe tama ka pertai bat utau patau ubadon 6,000 arspa prapau kilo piju mudori utau patau jongi setai empalat ngidon ke bangi ong sesilang upatau simon kabamot sau kilo kita kipen me upatau habatau warengkador bat ar paungot kirang basngai bu siliang patau bat ar paungot kiyakiu hakatukaman lane katarajur udang kit upatau sepo piyo i kata-kata kejuk ka bangiem banda kiyo kinang mau kriya ayaw tau patau labiang ban kriya sinot tanguway kajuk ka bangiem ko kibara bangay bayay ngiem hakapor kabayaper ban nga kwaro ban wanra menta para bangay nakaktin kajong ublay siapang kapor kabayaper kajingjia kabaper ngakwa siapang kata siapang kaktin kabala kang tala kabala pendaj laha kabom plisyo tat hadu kapor kabukut kalong ka ay kabasnguma ladapin perkat siapang kane gawai kabenta nakaktin kajong ublay ipastor silang da ibalong kumuway na kipara hakajinget ray yakakam makasinat menne ilak kedaulot yakai kajinge kai kabangimat kom kisamla hakane gari khasi bajantia kai bangilala ngakwa bapi kibayos ngau ya katoko kubor pin chim batri kendong ya ka namara gane ka janmet ngan wanra ya ka waipat ko kubor bat kata ko kubor kalong to khang talano ya ka kubor to pendaj laharu ban nganem plisyo ya kane ka kubor hadu kasngi ka bukut kata gade ka kubor kabangan wanra hapadeng jungilang hakane kajanmit ya kata ka kubor ngien yasham naka kitab ka jong Daniel naka lenong ka bakadar naka dkot ka bakndai bat ka basipau kikentin kibaong kumne ki boman kinang boman tang kibastat kins ngauto kita kidai kikentin kibakoj kinang koj kiboman to kinang boman tang kibastat kins ngauto kane kadai ka jingkang ka bakadu menai pasor iong to kalabamot kai bapile haka jingem ka jongpi ngamenta ngan ong ya kana ka dekot kang tala
plisho ya ka hadu kisngi kibakut. Ayo bakalap para mengait-bait kane kakentian lakren dau angel rangba lengba kaktin kajong ublay banwan ra kubor ban kren hawai usamlau badang red to bato kren yau pajlang jong ublay ulak keren dot ya ki ai baro Henry laap daki pausnam kamdon kajing kelabamot ublay ulong biang yau angel rangba jongu kila chau syakri bat ong yau kang tala to kang no yakane kakubor kabangala ayame wat plisho yaka tat hadu kesengi kebekot usamla ulong ngam snau to balai pipa kang tala balai pipa pendajla ngam snau to hato pinem khot chu mo yakine kibreu syaka jingkela kabamot pemai lachu para bengen wangel uong ya utau samla koj kabamot snap no wat jam chu chakamat ukwa bantem lau blay habalayos ngau ya ka kubor balay ukwa baki briu kin syak hang talano ya ka ktien ka bokoj ka jongu uneu samla ulay keren bat unong ay kubor jong ublay ong unong ay kubor wat ngau ay ngat ya ka bangong ong utaw angel rang ba all right never mind koj komta hakane kapor ngakwa koki para bangait-bait banginya keren syapang une usamla ubadang red ubalayo pediang yaka kubor na usyakri jong ublay uei utau samla une usamla ubadang red udai ubalaka hangtai ha Jerusalem uday na kalong yeng kalong sem kabakraw une usamla uim hakapor kabalahanday kapor kabalong kongpong banya kane kapor kabengi imenta ka kongpong ba une usamla uim haka jingkhen snam kabaya pher bat mengi ngi menta ngi khen snam na kabaret ngi kiu sya kabahe uneu samla uim hakajok ba khen snam da kabahe kat nang slem sya kabaret uim hakabakum katakapor yauneu samla laka hakaspa snam kaban rius pa arpulai uyapade hakasnem sanspa lai pupra banda day mengi menta kabamon yap shua sakha yau HK nong sap nka sayap nen yap sakha kabamon kha sayap nagabarit siya kabahe une pade uya kendo ya kabakum kane kajing kainsam
Bat yau neu samla Laka hakaway kanong ba Bat kata kanong ba Kabang ikot ka Jerusalem Bat kane ke Jerusalem Kadai kata Kabalatip da kapertay Ka Holy City Kanong ba kabakot Hadu menta Don kibriu ki bompak poi si Jerusalem Ngaru bandang adai umilianar ngalalej bunsin Tang bang adai unil lenar ngam yolej Ngam yolej teh Kata kadai kanong ba kabakot Laka yauneu samla hangta Henry kata kanong ba kabakot kadai kajaka syong jong kajing thala Pila ban purkhan ka Holy City kadai ka shnong terai jong kajing thala Kat hado baka jing thala kaladai katrai muluk haka Jerusalem bat kane kala snau terai kala not banyang wat hadu kajaka kabakentang kata kadai kajaka kabalaka yauneu samla Uneu samla ubangin ya keren udeu samla ubadon arteli ki kerteng Uneu samla ar kerteng udon Tip daka kerteng ka bakumno nginya keren menta arteli ki kerteng ki baula yo hakajing im jong Ngi ki kasi nginam sngau per bau neu samla udon ar kerteng Namarngi ki kasi mensua iwei pa iwei kelung idon lai kerteng Ngi menta pitang tang iwei mensua lai lai teli ke kerteng Saya geli ki mentemen ru Lai kerteng iwei kelung la dei senrang lenei kendai Kawai ka kerteng kabakiong ka kerteng tap Kawai kiong ka kerteng benrop bat kiwei kiong ka kerteng ap Lai teli ki kerteng Lada ka kerteng tap Kampen ke akrat yai kenlong ki ai da ka benrop Lada ka benrop ro kamla ai da ka ap Kata kadai yengi kajaj benriu si Ngi menta ki nyi wei Ngim tiap ngi kito kilok ki badang bat Ya katenrai ngangait bekin yadon lai teli ki kerteng hakajing im Uneu samlaro udon ar teli ki kerteng Bat uneu samla udeu samla ya kaba uim hakabakum kata kapor ya kaba ka Jerusalem kakelalong kari kabajot kabapra kabadap da kajing ben belai kabadap da kajing persya belai kabayim kajing thala hakajing pihon hakajing sarong hakajing kuara badai na kata-katau ba ka Jerusalem kala kelalong kum kanong ba jong kiksuat Dai na kata-katau kabau play ula pensitom ya kana kahima da kaba upa ya ki weipat ki hima jong kepertai bakin tan merau ya ki pajba na Jerusalem ko ki para bangait bayit latan merau ya ki bakom kita gibreu nang tai nagari Israel nagari Juda banket merau dau nong job tma uba kerteng une Nebukadnesar syari Babylon
Sya kategori kabaklem belai. Sya kategori kabalong kahima jong kiksoy. Kata kadai kabalatan merau yaki syakri ke jong ublay. Kibalale pop. Badai sya kategori kabala sensyar dawai ublay tau badu tau ublay tau udai ublay marduk ngapule yaune ublay marduk kane kadai kekentien jong kibriu kibasa sya kato kajaka kakentien Babylon kane marduk timangan dalam pule benia kalam yadai bat kaktian kasi jungi umarduk kabamot ubom riuspa dayem kamarduk kabamot ubom riuspa henlay uneru blay tau uday usim jongki blay hakari Babylon badlaju ong yaune ublay marduk da ublay ubabamsay bamsay baro ngayetep bamsay kabamon bam klem that bam klem up daypor ki ong bam say ya menta bam no utatu lati kinabet umardok Maria yo ala bam de pinda perkat utau de ublay jongki baca kanegari kabala sensyar daune ublay ubarat ba latan ya ki hajar ngot kimrau na Jerusalem bat latan langro ya way na ki samlarit na kalong yeng ka bakraw bakinem syakane kari jong kiksoy kari kajing bom ngait belai kani ka Babylon kalalong hikum kari jong kiksoy balasin syar daw ksoy daw neu belay tau kani ka Babylon la kumbaong mengikikasi kadai kata ka menkoy jong umarduk kabamot kahima ka jong umarduk bansan syari yakipay ba bakiday ban benyaw blay batotem bakane ka Jerusalem kipay ba kibami naka nakane ka hima Juda kikelalong kum kimrau hangne ha Babylon uneu samlau baredro ulapoy lang siya katagajaga bat haba ulapoy siya Babylon ulayo iya katagari kabom syamdan kajingay belay ulalong jengay nalaw jong ublay jong ke Jerusalem ublay ubahok ublay ubashisha mentau don hakakti jong kinegi blay kibathala para bangej on dalapoy ha Babylon tongin temp kae kajing taulat jong Nebuchadnezzar yakaba unyo banto ya kajing mot jong kinegi mrau jongo ulawat ya kisamla kibadai na kalong yeng seim kibadai na kalong yeng bahe bahan kibalawan nari Juda kum kimrau sya Babylon bat habala dep banjit layo yowei na pedeng kita kisamla ubakerteng u Daniel une usamla ula syajit badune usamla rengkadlo bat kiwai ki para samla la syajid ban aya ka training kabaning kong
kabau siemu kwa kalong ba kine kisamla ki balajit on hikai ya kakten ka jongki on hikai ya karukom em ka jongki on hikai dakabam kadi ka jongki on hikai ru ya ka jingle baro jong kaniam jongki bat kata ka kos ban hikai kadai laisnam lahikai yakine gibreu hakata kajingikai yakine kisamla kabaning kong kabaning syap kalong ban pen kelaya ka kerteng jongki ka kerteng terai jongki baro la pen kela bat ka kerteng kaba jantam kalong bat ublay tau jongki yau Daniel lapen kela syaubel tersyasar ya u Hanania dapen kela da u Syadrak ya u Meshak da ya Hanania da u Meshak ya u Eipat u Mishael da u Syadrak yau Asaria da u Abednego kine kidai ki kenten ki balayo ya ka kerteng ka bathamai ko ki para bangai kine ki kerteng ke bathamai kim dai sho ki bakop ya ka kerteng jong ublai ubashisha hendai ki lakop ya ka kerteng jong ublai jongki onda habalato ya ka mot ya ka perkhat jongki kin sayo ban yeng hakan yeng siem ban long kum kisaki habebilon ko kikon samla jong kasinat dei hakabakom kata kapor habalatren yaki ha kata kahima Babylon Nebukadnezar usia mu bakrau jong ka Babylon ula pos new ya ka wei jing pos new kata ka jing pos new kadai ka ba nang shu ban thia bandam kadai ka jing pos new ka balapen kelumar ya ka jing mot ya ka jing perkhat ka jong u kane kadai ka kam ka bau blai ula pen pau kum bau pen pau hakmat jongki wei bai wei ngatarai don ki para bangai hang ne ki bom jule ya ka kam ka banga jule manga don ki para bangai ki bom jule ya ka kam kumbale ki wei henrei kane ka kam kadai ka bom lalai kane baro kane ladang ong ya pi upai lang jong ublay rakti ki bom ju pos new kat nungut hasdang nang nena kemat 6 don iweiru baro ngi pos new don kajing pos new kabas ngau bang don kajing pos new kabas ngau sir bat kabas syarkai nomor baru ngin pos new udan wei samla men shua ki ong ba haka wei kamit ki la ngau lengo ki kemi ki pa ukre ban le chajing thia u phong sot phong da ka sot te ula de bayet shua u sa phong sot ong ki kemi chano man lai la kan dai steng wong an lai thia no thia no man phong da ka sot wong men nen ngapos new bangaya kendu samla ngapong di terak sut kapet beran fi kakam kabom lalai baro ngi pos new lakalong kabakom kano kajing pos new une usem jong ka Babylon ula pos new kajing pos new kabas ngau ma kabas ngau syirkai ula khat ya kiriu stat
jong kari khaldi ka jong u bakin wan ban batai ka jing pos neu ka jong u ki riu start ki la ya wan lot chaying sem ban ya ngap ya ka jing pos neu Nebukadnezar medai ban ya jubab ya ka jing pos neu ka jonga medai ban pensyai ya ka jing pos neu ka jonga lem kumta ngan penyap ya pikir ustad baro jong ka hima jonga ki ustad kilawan kila ya yang hakmat jong u hoi sem kenrat ngiyawan kenang bangin ya batai ya ka jing pos neu ka jong pi tementa ko sem kenrat to batai pi pos neu kumno ang Nebukadnezar ngala klet ngam kan mau syo kabit ayu pi pos niu min mit la klet min stap ko sim haba pi klem ya tho ya ka jing pos niu kom nongin batai mungkin jar ba ken ya ka jing pos niu la jong rum kan mau shu lej ong pat ya ki wei batai ya ka jing pos niu jonga ya la derum tipsu kum no pos niu menen ngim tem ya ka to ka jing pos niu ngi ai kerteng da ai ka don ka khap ka bakum kata ka bangi ngi ya kendo tang ban batai ka ai ka jing pos niu ro ka la pen knyo mano na pedang jongi ban batai lem ka ei ke jing pos neu balai pida pos neu ki reu start jong ka perthai hadu menta kimpat la ban batai ka ei ke jing pos neu balai pos neu mlang senai pos neu balai ya kata pen kerteng da ka pos neu balai mong da ka pho abha ka ei ka bengim kot ka bor ban simpang uneu sim jong ka Babylon ula pos neu bad ula klet ya ka jing pos neu ngalawat ka ketien jongi ka balong pedeng ha ka kasi ngam lapi ka ei ka kentien ka bapendon kam ya ka pos neu klet ngam siem ya ka jing pos niu ka baklet ki ong da kai ngi kinong sileng ngi ong kalam ye kabamot ngem la sho ya ka bangin ya tho kine kireu sat kem chamla satia ban batai ya kata ka jing pos niu ka balaklat hakaba khaddo kela khot yaune usamlau badang red naka jaj benreu juda ya kaba lahikai haka ying sim naka benta kajing don kam kajong sim badudei une usamla ubalawan tang shuan uong bek ko sim ko sim badon bor kane kajing kop kup kajing pos niu kajong pi kadei kabashisha kajing pos niu kajong pi kadei kabashisha bad ngaru ngan batai ya ka ei kajing shisha ula batai ya kata ka jeng pos neu perkat ki para bangait bayit ya ka jeng pos neu ka ba utrai tipsyo kumno ba upos neu uneu samla u batai biang ya kata ka jeng pos neu
Bat kata kajing pos new kaba ula batai dau samla kadai syapang kajing kelono ajong kabor bat kaburam kajo wang kajing pos new kajong pi ko sim bapioi ya kawai kablai tau bat kata kablai tau kabadon hakakli jongka hakasyadam jongka hakikti jongka daki ki bayafer kane kan peni ya kata kajing kelem no jongka hima ka jongpi bat hakajo kaporu kumjo ulabatai ba medei ban pen kre yalade ba menyasham yawai paduse mubakam krau kane kajing batai kalapen hon yauneus im ubam shemdai satia uba ihit bat nyaukor yau belai uba shisha lakan teu ya kekerdan jong kine namar ki batai ya ka jing pos new da ka jing skam lap baslam ula pos new sakaway ka jing pos new but ula khot biang kaway ka jing pos new ka bala pos new ka long ba umi uway uding ubajrong ukot sebenang Henry yau tau ding ubajrong ubadon kisla bayam ubadon kisa bayam ubadon kisla bayam ubadon kisem ke bayari dengan lakhet no yu Neu samla ula batai ya kajing kelem no tang ban kelem no neu samla ko sim ya kakerdan jong me on pen yareng kador badu masidap perkat kumno ganlong hakmat jong kinong sensyar usamla ubadang khat riusnam ong hakmat jong ki yapi lapen yareng kador bad umasidap kosim hanya usnam men bamplang kadang day kam ko besuk terai kat utau sim Nebukadnezar ong usamla men bam plang nyeusnam ngatarai umpat judon ubriu uban bam plang komuneusim uhapar yakilom yakiwa ban bam yakiplang ban penjot yakahima kajongu komubriu ubam don sho Shisha hakabakot nyausnam lawan job tma do weus iemu bakrau but uday uneus iemu baar ubalatep yauneus samla hakakrem jong kising uday usim darayos Uneusim utang sujab utang suki awakakat ulapen benaya kehima balai pausri dai banduai baca karteng jongu kabamot barok kawai kehima lada bamja lada thea lada duai kumnoru duai haga karteng ka jongu sim wat duai haga karteng ka jongu blai Duway kakartang jonga Henry kokikon samla u Daniel bat kilok kijongu kilaya pli ka jingkang yet bat kilak met salem
ko trai ngidon hang ni unong senjar ulaong yangi banduai ka kerteng jongu henrei ngi kwa banduai ka kerteng baim ka jong me ngidon hang ne ko trai ngin mat ye kijing ka jing im jongi yarap yangi hakabakado uneusim da kajing report kajong kinong tray kijongu badon kisamla don usamla ubom syamla duaya kakartang jong me kilatep yo hakakrem jong kising piju berkat ko kisamla yauneu samla krem jong kising useng ubalapenkan henrei ublei ulapen kebom ya kaktin ke jongu om syamla bam ya usyakri jong ublei om tre ban bam kumno pi berkat hakabiadai bat kene kai para bangai ni berkat kat using ang ya ka sentur ban bam kadau kalang namar bau yoi ya kador ka jong ublai namar bau yoi bau long syakri ubahok jong ublai wesekel haka kitab jong uang don haka pertai tang laingot kibriu kiba im khoi tang laingot way Noah way Job but way Daniel kine kidai kibriu keba persyang ban em da kacing em ka khoi ya kana ka pertai bat kengioi bawat using ubasharkai ulak bom ya laga jong kesentur hakmat jong neu syakri jong ublai kai kebanjia yangi para pengen ladang iomat ya kabakom kata kajinge ngidai ki Kristen haka jingem jongi baro syirta langin long na em kibriu kibau sing ukubum ya laga jong kesentur hakmat jongi ne ngisukwa yaki baki dai ban long kumngi don bayatu khana ba wei ubriu ya lang ba ka wei ka klau utau dai Kristen jongi uta uya lang ba ya ka wei ka lau ba ei don hapdeng jong ka klau ulami kensan wei klau he ula ang ya la ka jong ka sentur une ubriu ula ap satang ya ka jingyam satang ya ka jingyam u Kristen ubam juduai meno uduai no hakata kapor ko trai kan mau yanga unong bo tu jong me ngalong ukon Kristen na kabalang utai ukhla ko kenrat umot ban khoim ya kado jonga pen kubum ya la ka sentur ka jongu au ter kaduai ya kata kapor ubom juduai meno tang sipang uyo iba ukhla udem ya la ka kli bat udem khoseu uduai tu piu ong kotrai lada mes ngubit ai bau tau khlal un long Kristen ku manga long undon ka mensim Kristen teh tang suang pelong Kristen u tau khlau khlaladem budem krop hamar kata kaporhi uyeng ukhla uang kaktien kat gene ong anang mut udai ubalakla henrei uang penban ya kesentur
ong kajing sawa utayu kla udeyu Kristan ubakum meme uduai shua ban bam ai bau tayu jing bamu bangan bam untei agamet kajonga kadno para mengenyi sauto yakane ka kubor kaba usakri jong ublai open kedom yaka cintur ka jong using kae kabangiyo nang ne koki kon jong kasinot jong kane gari kabaye ka jongi ngi kum kikpa ngi yo i yo ne usamla hakawai ka dur bat kata ka dur kalong komumrau hakarinong wai koki kon ayu pinle haba pijngai na la jongi mei pa ko kikpa kai ba pidai ban le haba pijngai na lagi jonggi bayeng asam haka pertai ka bayar lese haka ne ka pertai ka ba khalem blai kai ka ba phin sakhi haka jingem ka jongpi une usamla om kwa ban pen bit ngit yalade lakalong haka perkat ka perdain lakalong haka bam kadi lakalong haka kop kasam kombala ong menei pastor ke ei ken kabangi ngile kom dong ibam kom dong idi kai karyam kai kabej uneu samla wat lau jengai nalai jongi mei nalai jongi pa ulang usaki ubakrau na kabenta ka jong utrai wat hakari ka baklem blai uyeng skam ayu bangingi dai banle kane kadai ka kubor ka bakot ang kakten ka jong blai on kang talano yaka kat hadu kesngi kebekut ngedit ayu bengidai banle uneu samla hakabakom kata kajaka hakabakom kata kari henrei uim barlawu jong ublai ulapli yaka jengkang bat ula duai ala ujong ublai ubuim baun pelaj neki ki baro kai ka bam ka di ka jongi kai ka kop ka sam ka jongi kai ka jingle jongi ka baman la ka ski kiai kita kumbala ong pastor ko ki para bangaj bayet tongin yoi bauneu samla udai ubreu ubayai neskam hapdang ka jingduai uduai laisen na ka shisngi kat nosin ni juduai la ujong ublai laisen shisngi udai banduai la ujong ublai kai kene ka jingduai bat ka ei ka bor jongka tang kita ki bamat kis ngau tho ya ka dor jong ka jing duai san paus nam reu paus nam pra paus nam ngila long ki kon kristan ngila ngau tho nem ya ka dor jong ka jing duai ngis ngau tho nem tang kita ki bamat ya ka jing duai kis ngau tho ya ka dor jongka ka jing duai kadai ka dor ka barem tam ha ka perthai kadai ka ba kor dor tam ka bangingilai hakmat jong ublai ka kam ka ba kong santam ka jong kristan kadai ban duai dam duai dainam dai Kristan
Dei Kristan na dengim duai. Namar ka kamram kadai banduai. Lada pi pule ya ka Bible pi terang ya ka tien ka jong ublai. Lada pi duai pi terang ya ublai. Ngatarai pin ya hap jing mot ya kata. Lada pi pule ya ka Bible pi terang bantep ya ka tien ka jong ublai. Bat haba pi dem banduai pi terang yau blai wem. Ukresan udai banlong ubaduai. Klem kajing duai. Long ei ruem. Ya kajing em jong i hakane kapertai. Uneu samla ulaim hakajing duai. Ula pli ya ka jingkang yet sya Jerusalem ban kerpat ya lau jang ublai. Wat habakat kine kijing Henry ula pendem krup ya ladai kamat jang ublai. Kawai ka bangiyo I kalong bauneu samla uyang skam hapdeng kat kita kijing Uneu samlau bopli udan hababilon nyau pausnam uyo haki sauteli kis em ki bashar khai he kajing em jong u ki bom ngai belai sudah ki laya persyang ban pengai daki wai pat ki jingai yau neu samla kemla ban pengai Sautli ki hima, sautli ki sem, ki bala sensyar da kajing don bor. Henry kimla ban pen kelem, ya kajing ngaj jong uneu samla. Kai ko ki para bangaj bayej, kabangi ngiyo aya ka kubor nang ne. Kai ka kubor. Totem baka jing duai kadai kabor kabakrau lada pin batai lengkot ka ei ke jing duai ko jerong lo dangi batai jerong Henry la dangi batai lengkot kabamot ka khamsha hingi ka jing duai kadai kata kabapan yau slap kajingai jongi kadai kanongra asyatri kata kadai kabor jongi duai kotrai aislop habangidon sa kajingai dei maka kabawan ra asyatri ya kajing duai kane kabayayay lang Don tepi baya duai Henry ka jingaj kam syemle satia kumta Cubu kat ni para bengen yayo slap nya duai ko try ai slap akan kesengi syatri klemra pinyale akum no pet nempet Kiong mendai la khot jing yalang ba hagawegri banya bu ke jing duai namar ke jing thanrang jong kata kesnam na kibaya duai barok khoi tang iwei kena kristan ibara syatri ndala slap ikop tang marwai uai shisha ke nyubulai tang baka jinge jong pi ke klemra syatri duai pandon kam ya ke jingai kata kadai kebor ya kaba uneu samla yang hapdeng kijing hapo jong kari Babylon ko kipara bangai uneu samla udon kajing kerman hapdeng kat kane kajing do jing kerman pitarai
kat hakata ka jaka ka bau ne usam laudon kat kata ka jingya kendu ka bau syam kala dei ka jing du jing kerman sudah Henry kat kata udang don ka jing kerman ha ka jing em ka jong u ko ki kon samla Pioi kumno yala ka jong kari Pioi kumno yala ka jong kayeng Pioi kumno ya ka imlang kasalang Don jingkerman em Pi don jingkerman em Impostor silang no ila kedaulot ya kito kikam baro menne Pidon jingkerman em halor jong kitu kikam Pidon jingkerman em ha kitu kikam jong ka jingdu jingkerman Daniel hapdeng kita kijinge udon ka jingkerman hakamat jong ublay Bau belai unsa ai ya kecing lai loj bau belai unsa pelaj syachiliang nakine gi jingdu jingkerman baro totem ko ki parabangej ko ki kon samla kane ka jingem jonga jongpi kalong ka be kane ka jingem kalong ka ba hadu kata-kata Om tang bagai hakawai kesgi kan sapenyap yang Pisngan Kajingem jong pi ka tamala kesgi tang bakam kot da kajingem jong pi kan sapenyap ya pi kawai kesgi Mano baju berkat dia kata Hakawai kesngi kajingem nanga kan sami no ngakruk hakasendok jelang shalom jingtep hangno ke jingkerman Pidonem ka jingkerman hakalawai kombau ne usam lau ap ya ke jingkerman Dei tang ke jingkerman kabadon kalawai hakajingem hakane ke pertai Kajingkerman baro ki shnat jingstat baro ki tenat jingstat hakane ke perthai ki ongbek ap bat kerman Kadne ke perthai kalapan syaptiang kalapan kenyo ya ke jengem jong ki kon samla kalapan kenyo ya ki jengem jong ki long yeng ki long sam kabala pendap tang di jeng syaptiang ki bakrau kat hadu ba dala de yala deru ngimla syu ban shenia ngapen ya ka wei ka jingya ak jong ki samla khasi jongi ngada ne sa ya ka jingkeren jong wei usamla uboong kumno nganla ban shane yame wat yala deru ngamla ban shane kata kadai kadai kajing syaptiang jong kajingem handrai tetep ko ki kon samla klem kajing syaptiang on don kajing kerman klem kajing kerman kam don ru kajing syaptiang ha bangi syaptiang ngidai bandon kajing kerman totem ki paranga bangaj bain yangi ki kon samla kine gisngi kai ka bauneu samla ukren ru yangi kum ki kumi ki kpa ki bangi long kum ki saki nak benta ki kon bat ka long yeng ka long sam ha ka perthai ka bakum kane kadai ka khubor nauneu samla Sya kajaj benreu kane kadai ko kubor nauneu samla sya ki benreu jong ka perthai
Henry hakata kapor kinai ki kubor kem syam sai soai dai na kata kadau u angel jang utrai ulong khang talaya kane ke kubor to pendai lah para bangaj bayin kabas ngau triem kabas syir khairu ladang ia kendu ia kabakum kata kapor bakalat jingis nai kan khang yang apa dia pi kam don syu kajing khot sia kajing kala ka pemut ngem tip lano kata ka kubor kan wan hanga badapi Henry kane ka kubor kabangia keren mentakas ngi kalong kapoi kapor kabau angel unsong khang talano ya kane ka kubor kan nem don syu sia kajing khot sia kajing kala ka pemut ayu bohok unang lehok ayu boman unang lebaman sengul kenat kata subuh ngangan yang hakajinya senggelap ngan suong bek kopi kiba kuj tonang le kuj topi kibaman tonang le baman tang kita kibustan kins ngauto ko kipara bangay bayet to ay bangin kali alade langilong kibabet langilong kibastat hakane kapertai habangilong kom kinong bot kijang utray bat kay kabangi ngidai ban ngauto kat kane kapertai kabadap tang dakijing kat kane kapertai kabadap dakijing ele kat kane kapertai kabadap dakijing pensoy ayu ko kikon jong kabalang pidai banle tang kawai ka kubor kabangan aya pi kalong not banlong komu Daniel not banlong komu Daniel ko kikon kentai senrang jong kasinat wat himat ya kapertai kabakom kane saki yo syua bautrai un khang talano ya kaktin kabakor